Lain tahu Jisu kelam jauh senam kai haga ding pernah kum tu. Senam jung trai kam sham lami kai kum tu. Ka ban oi fi kan ke senam ke bu trai la pen ni. Ka dei ban ma i pop ke chui. Lain ta ka ban oi fi kan ke sni trai i pola di fi ta ka wat ju men sim. Wat ju pet not no play wat ju ri not no wat ju snow kum bo play la klet di fi na la dom ni fi na la tang ri fi la le pop ke chin ke jong fi. Ka ban oi fi tang ka dei koวันเพชรชนายวันเบียงเฉยวันเพชรวันเฉยวันไอ้บุเปล่งวัดชีวะที่ไอ้บุฟิฟินวัดอยู่เปล่งอย่ารออีตรายงานงูอยู่เปล่งใส่เสียนในกระป๋อกับมันตาอยากกับบางอายุปัดบันยาเครนเบียงบัดพีเล็งบากนี่ก็คูบอร์สเต็ปหากันในกระสงีกับมันตางั้นก็คูบอร์นาตรายบันสามชาพีหากันในกระป๋อกับมันตาบัดช่วยกันตารงกับเดียงสงบหายฟีเว้ยบารอชากันในกับช่องจังกับ Potternet Gospel Media Ministriesไอ้งูอยู่เบลย์บ่าหากที่กสกีอุตรายอุดรนี่ก็ไอ้บันเครนเนี่ยพี่บันง่ายๆดันเป็นจงพี่กี่บ่าสงกินจ้าหากจิงพี่สงชิชาบ่มดันบ่เอียพี่สงกุมบ่าอุเบลย์รุมเอียพี่สงกุมบ่ามอมดันบ่ขินสแนปพี่สงกุมบ่าก็จิงก็จงพี่ก็ลองเชียร์ก็จิงก็บ่ชูเลนโอก็บ่เซปก็บ่มดันจิงหมดอยากก็รู้แต่สิ่งนั้นเป็นจุดฟีสงกุมตาเรื่องกว่าบัดองอีฟีก็คูบอร์กันนี่ก็สงีก็ลองบ่จิสูอุเอตปลัดอีพีเทียบเนี่ยตั้งหาบางงีละเละปอบตั้งสงกุมบางงีละเละอยากตากับสีกับสังตั้งสงกุมบางงีละเละอยากตากับละเป็นสุสีอยู่เบลย์ตั้งสงกุมบ่เบลย์รู้จังไงเนาะนักจิงก็จงอีสงกุมบ่เบลย์ดันชูอยากกันโนกันจิงกิดเคลียร์นักบันตาจงอีละนี่ก็ตะกันจิงเอตยังงี้กว่าบันองอีฟีกันนี่ก็สงีกับบันตาอุตรายจงอีอุเดอุตรายอุบดับนักจิงเอตแต่เองตางกว่าบันองอีฟีละฟิลาเละปอบกันเนาะฟิลาเละก็ตะกะกัมอยากกับฟิสโง่บ่าวพลับเป็นสุสีอุตรายฟิสโง่กุมบ่าวเบลย์ชิชาเจ้ามัดจรุบนักบันตาจงฟิสโง่ชิชาบางตะกับปอบกับฟิลาเละร้ายรูปบันวานักมัดกับจงเบลย์ฟิสโง่ชิชาแต่อยากตาบ่ฟิมนุชูวัดบันเป็ดมาร์คมัดอยู่เบลย์ฟิสโง่ก็บันรีเนาะก็มูอาดัมอุลารีนาเบลย์นามาร์กับปอบกับอุลาเล่ประชาอยู่เบลย์ฟิสโง่บอกกระประเทศจูฟีกละดุมสงกุมบัมดันลินติชูสงกุมบักละกุดกระประเทศกับจงฟีฟิสโง่บิชิชาบัมดันชูแล้วก็ไว้ปัดกลัดเรื่องกว่าบันองอีฟีกันนี่ก็สงีบ่เบลย์ดังเอียดอีพีบ่ดังเอียดปลัดอีพีนั่นกว่าบันองอีฟีตั้งกันนี่ก็ไว้กว่าบันองอีฟีบักตะกะลองวัดสังเกตเนาะบันเอียดอยู่ตรายวัดสังเกตเนาะบันเอียดอยู่ตรายกันมาอุตรายเอียดปลัดอีฟีบ่เอียดอีฟีเด็กจิงเอียดก็บ่บัมจุกดอยากกับทีมกับจอมเบลกี้ทั่วอินโดเจอร์เมียไลผู้เวกคอดกับไลบุอีทพีเด็กจิงอีทกับบัมจุกดก็ไม่ใช่สิ่งบุเบลอีทบัมจุกดแต่เองตากับพลันกับจงกับเดวิดยาพีกับพลันกับจงกับเดวิดน้ำตากับจิงบ้ากับจงพีนักบันตากับเมียกับบ้านั่นดงฉลองอุปลันเบ็ดอยากตากับกอดรอตัมอยากตากับเทียงตัมอยากกับบ้าตัมนักบันตากับจงพีกันมาวันนี้ก็เว้ยบุเบลมชิมละเท้าอยากดูจอกนักบันตาอุบเรียวละท้าวก็ดูจอกนักบันเอาไซตันบัดอีกอังเอลก็จงบัดกตาก็ได้กับพลันก็จงเบลนันโดมันนึงคอมบ่เบลกว่าบัดเบรดเนาะอยู่เบรียวชับปุงก็ดิ่งบัดเบรดชักกตาก็ดูจอกดิ่งกตากำได้กับพลันก็จงเบลกันมาอยู่พี่องบ่เบลอีกยังไงตั้งบ่างานละพบอยู่เบลอีมัดงานงานละดูจอกเนาะงานปอยเนาะชัตตาชักจักกจงกตากจิงเป็นแรมบอมจิกุดเนี่ยกว่าบันองอีฟีอุเบลอีเจฟีบารุอีเจฟีฮัดโกkata lesi kibriu kila kentat ifi lesi kibriu shisha kila mo kila kiar na fi le kila le thut ye fi kila le thlia ye fi na mar ba fi le bakla ga ji im gi jong fi sngo teng ba ubleu la jingai plat fi le ka ba no fi ke ni ke sngi trai bangi sekrite jingai ulong hajan abu adam mula le pop ude ublei bo wat yu adam tading ta ka ba no fi kamdan kanoกับปอบกับบ่าเฮอดูกันตาแล้วในกับปอบกับบ่ากุมโนกับบ่าอุเบลจุละบันมาอุเบลฮะบางอีวันนักมัดจงอุกลอยบันมาอย่างงี้บัดมันเป็นทำไมปัดอยากจะจิมกับจงงี้อุเดวิดว่าเละปอบอยู่เบลอุสุทุอยากจะกับปอบกับจงกับบ่าอุละเละอุยามบ่าลินียร์ขมัดจงเบลอุดักลาบ่หมดชิชาบัดเองตาฮะบ่าอุละกลากันมาอุเบลจงงี้อุเท่าทำไมปัดอยู่เดวิดตอนนี้ตากว่ามันน้องอีฟีกันนี่ก็สงี้กับมันตาบูทรายอุอีทปลัดยพีวัดจูดูมันเสียมวัดจู
randian no blay na wat jule ran ban wan pat show trai ngai kwa ban ngi fi bo trai udang iet ya phi bo lawan khnang na ka banta kita ki pop ya ka ba un yo ban pen em ta dei tang kwa ban ngi fi ni ka sngi ka ba manta trai uwan ban pen em ya phi uwan ban pelat ya phi uwan ban map ya phi ula pen jaw la jong ka snam ya ka ban map ya ka pop jong ka perthei ka ktin ka jong blay jisu pen kan ma wingi mo ladangi pulih kan ni ka por ka ba manta ka ktin ka jong blay ka pen kan ma wingi ka ongom ni Matthias arpun riu kit khat arpu pra ka ong labakani ka long ka snam jonga kabalong ka jutang ka bathamai ya ka ba on spen bi no na ka benta ki babon ya ka ban map ki pop kani ka snam ka jong trai ka mi no ya ka ban map ya ki pop kalain tau jisu klam jau snam kai ha ka ding phana kum to ka snam jong trai kam shimla mi kai kum to ka ban ong fi kani ka snam ka bo trai ula pen mi ka dei ban map ki pop ki jongi tadi dan kwa ban ong fi kani ka sngi trai iet palat fi ta ka da wat judo men sim wat ju pet not no blay wat ju ri not no wat ju sngo kumbo blay la klet fi ne la dom ya fi ne la bitar fi la le pop ka gm ka jong fi kwa ban ong fi tang ka de way wan pet jangai no blay wan biang sha wan pet no wan sha wat I will blay wat shi wat fi I will fi fin wat you blay tadi tau David habu la le pop ma pen kan mau khin ka jong blay ka ong kom ne sam san pwe ka de khot ka ba nyau ter ka ong kom ne tu pen khot yanga do hisop tingan long khot to sat yanga tingan khamli ban ya ka yor tu pen long bangan yo sngo ya ka jingkmen bat ka jing sngo ba bagi ta ki shing ki ba me mala pen ken kin yo shat kemen tu buri ya la ka khmat na ki pop jonga bat tu pen dam no ye ki jingle bam hok jonga baro tu pelong ka donot ka bathmai ha po jonga a u blay tu pen thamai ya ka men sim ka babet ha po jonga wat bread no yanga na khmat jong mi but wat shim no yala men sim ba khot nanga tu ai pat hanga ya ka jingkmen ka jingpen im jong mi ba tu kar shan yanga da ka men sim ka ba kelut ni shi shabu David hadin ba u blay mo ula skosi ya ka ki pop ke jong o hoi nang kong David mut ban buri ya ka pop ke jong o usngo be ba umdan ba yoi usngo be umdan ba tip re blay u confront u blay u wan ban yakindu yo David lang bo shakri jong u Nathan wadin nang ta u David la shu ban buri ka pop ke jong u bat hang ta ka wan ka jimpin kendo bo usngo tho ye ne ka we bula le pop persha yo blay bat shim la pet ri no blay hende ula yam ba ula kang khamat jong blay ula sha jikit udah usngo si palat ya kata ka pop ka bo ula le bo ula krani ni ki kentien ban nga skol tanat plat ya gani kawai bo blay usyam sngo bhayu David umap yu David bat kam tam abangi puli ka tin ki jong blay namar ka jingkala ka ba mut ki jong David namar bo upai si sha show trai namar ba ula IT lut yala di nadu kata ka sngi bo trai wan ban ya shempat ya David kam hadien bat uda kularu ya gani ka jingkular ka ba kraw ya David uda ong ini ki kentien but ka ying jong me but ka jing long sim jong me anpan scam khamat jong me junom anpan scam ken ya ka khet jong me junom kat bakum kini kitien baro but kat bakum kani ka jing itu pau baro kum ta ken Nathan ula kren how David anda kum ta sim David ula lik sut bula shong khamat utrai bula ong ngalong u a trai u blay baka ying jonga kalong ayu bemwan lam yinga hadu hangni u David ula sngosi ado kata u shep ting lo yo ba u blay u shimno ya kata ka jingkular na David re em u blay si sien bol akular ta dein tangi i ba na kalong yeng ka jong David ba u jisu u dawan ken ba u jisu u long si shout u sim ki sim u trai ki trai ba u jisu u wan namar ba u danu David ta dein ta u jisu klaman na kata ka long yeng ka ba biang ka ba bet mo hakata ka bakin jado u jisu klaman na ta ka long yeng ka ba dan buram kan mau kan ka way bo jisu jet yang ka long yeng mo wan na ka long yeng ka ba pop wan na ta ka long yeng ka ba klim wan na ta ka long yeng ka ba la dei ban sha kan ta wan nang ta maka kwa ban ong fi ni ka sngi u jisu klim jet ka long yeng ka ba klim pop ban wan shing ni ka prthai hende u jet na ka ni ka long yeng la bi pet le fi ni i bet ba u jisu wan na ka long yeng ka jong ka rahap ani notice nan ani ka ba ya sha tali da kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka ba menta Jisu habu wan sin shika perthai shim la jet na ka family na ka long yeng ka ba hok na ka ba don buram u jet na ka long yeng ka ba bakla
ujit nagalong yeng kebadan jing duna. Tadeng ta kwa abanong yafi ujisu ujit ya kita ki buduna, ujit ya kita ki babakla, ujit shisha ya kita ki bale apop. Baru ujit tang bu sujit lai ban pen kala ban pen thamai pat ya ka ching im ke jongki bakin long pat kum ma u ken. Bakin long kita ki bakhot ki baklem tok bria. Ki bam dan shu ka no ka jing duna ka jing sti ka jing im ka jongki henry bakin long kita ki bakhot bat kita ken ki batli biang khmat chung ngai ngo yu bleng ni ka por menta utrai selek kum tai ka jing im ka jongfi un pen kala na du menta ke gi ka borim kan lek no kum ta tin chu blek ong ar ko rin nong ka basan khot khat nyok ong ka ong ye ka ni tin ngas nat ba kum ta la do e udan hau chris ulong jing thao ba thamai ke gi ke borim ki la du no hakmi ke barok ki jelong thamai Tagaday tanga ka ban ong ifi ni kasngi. Da fi sengok ye ni ka kentien ni ka banga kren. Anget pinang kam iet chu yu trai ken. Pin kam iet chu pinang le kam ba chu na do menda kasngi. Ang inshallah day ban syak kentai ka inshallah day ban syak be no. Ang inshallah day ban dukut ni ka jinga day barak khat. Ndai ublay em. Kam dukut habagi wan da ka donot ka bishisha. Ha ka donot ka ba pat ka donot ka balwet. Ni wan pan map no trai. Baru try open thamai pat ya kata ka jingle lay pat ya ka finang la ban long ki bri ki ba kham ba shu nang ni sikmat ki ba kham i shu ki ba iet lot met bat mel sim na ka ban tau jisu ki bri ki ba sungu ya kata ka jing ma bat ya kata ka jing snai ge jungu bat ya kata ka jingle ba ka jingle sbun ge jungu ha ka ji em ge jong fi ni do ai ni ki por menta try ni ka por nga ai ngo i me ko pa mar mi iet palat ko try ini ki kon gi jong me ki le pop try me Trai trai ngi tep ya ni ka wei ba mem sangeh ban iet ya ki ko trai. Bang adwai men ker khu ni ki kon ki jome ki sngo ko bla syak tai ki sngo bla kut lat ki sngo bla kut lenti ki sngo ko kon rat trai bom dan sho ko kon rat kata ka jingmut ru ban em reng kwa ban ong ko kon rat. Trai ni ki kon ki jome ba don ka lenti bu trai iet ya pi bat udon ka lenti ban le thamai biang ya ka jing em ke jong pi. U trai unum e na no if unum lendet no if fi ki kon ki jong unum bread ya fi Syakata ka pung gading unom berat ya fi syakata kin ke jing penram bagan ke sngi haba fi so tho ke ji ke jong ble ngat bu trau the no yar buk ya ke ji ke jong ha pi ke ni ke sngi ya ka ba piop diang ke ji ke jong ble dau men sim ba ko banang ni finang la ban kam iet chu yu trai pin kam iet chu pin kam le kam ba chu pinang le chu ya ka ta ken ka ba pin so ba yu trai bu trai no pin shat bor fi ngat dwai nge ker ku dau men sim ba ko trai pin shat bor fi hallelujah finang la ban shikri yu trai ba man sngo yu ha ka teng jisu nge ker ku ya fi amen ba amen pa nge ker ku ya fi ngin sai shamel sai ka sngi ka bai pat ka khubor step ka don ka jing phla sai ka sngi ngin sngap ro ya ka ta ka jing phla khublai shi bo trai nge ker ku ya fi Belum tak keberam juga. Amin.